Ka long kaei kaei kaba la pynlyngngoh ïa kiba bun haba mynne ka sngi kata ka 8 tarik u Naitung 2022 la mih kynsan ki khynnah samla kumba 100 ngut ei ei kiba la pyndep ïa ka eksamin jong ka MLP ban dawa na ka sorkar ba ka dei ban pynbna noh ïa ka result kaba ki la ïai ap naduh u snem 2019. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, kitei ki samla ki la ïathuh ba ki la ai por ruh ar bnai ïa ka sorkar ba kan pynbna ïa ka result. Shuh shuh hadien ba la ïoh jingbit na ki bor pulit, hynne ka sngi kine ki samla ki la aiti ruh ïa ka dorkhas sha u myntri ba dei peit ïa ka kam pohïing ka jylla u Bah Lahkmen Rymbui khnang ba un leh ïa kaba donkam. Shi ka dei ba ki la pending ïa kane ka result jong ngi naduh u snem 2019. Te ki paidbah baroh ki khun samla jong ngi ki la pynmih lynti ba kane ka result jong ngi ba kin dei pyndep noh mynta hapoh ar bnai. Nalor kawei ruh peit ngan ong ïa phi kawei mo ba hapoh Assam haduh 2021 ki la pyndep ha por corona, hynrei kumno ka don corona tang hangne hapoh ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Bad ha por ka jingsynshar u Mukul la pyndep ar tylli ki department. Hynrei kane ka jingsynshar jong kine ki sorkar ba don burom jong ngi kum u Conrad Sangma ba don burom bad u Home Minister Lahkmen Rymbui jong ngi ba kin dei ban pyndep noh kloi ïa kane ka recruitment ka jong ngi kaba la pending naduh 2019. Kaba dei ruh kaba ngi kwah ruh kawei ba ngin pyndep noh ha mynta u ar bnai uba dang sah. Ba ki dei ban pyndep noh ïa kane ka recruitment jong ngi. Ngi kyrpad ruh da ka jingsngewrit bad ka jingsngewsih namar peit baroh ki khun samla jong ngi ki la heh ka rta namar ba naduh ba ki dang ki apply pynmih ïa kane ka post result ka recruitment kaba thymmai kaba 2019 ki la dang ïa biang ka rta, hynrei mynta pat ka rta ka jong ngi ki la kut noh. Te long ngi khun samla ki kmie ki kpa katno ki dap da ka jingsngewsih ba ki ïohi ba ki khun samla kiba la khmih lynti naduh mynno la pynlut naduh ka pisa naduh ka bai kali ka bai sngi ka jingtrei shitom jong ngi. Hynrei haduh mynta ruh kim pyntiew ei ei ruh em ïa kane ka jingpyrkhat lem na bynta ki khun samla jong ngi. Haba la peit ïa ngi mo la long ki minister jong ngi ba don burom baroh ban pynbha pynmiat ïa ngi khun samla ban ïoh kam ïoh jam ha man la ki liang ha man la ki jingeh jong ngi khun samla. Na ka liang jong nga ta kata hi kaba nga kwah ban pynsngew na kane ka sorkar MDA government ba don burom jong ngi. Kumba long mynta la katno bnai ne katno snem ba kam pyllait ïa kane ka result? Kumba mynta ïa ka result mo ngi shu ong ki ong ïa kane ka roster system. Ki ong ïa kiei kiei. Hynrei ka result ki ong sa pynmih noh mynta u poh ar taïew ei taïew tu kawei ka sngi ki dei ïa ong. Hynrei haduh mynta ruh kim pynmih ka result, ka result kawei hi mo ki la sdang ban pynmih noh hi ka result. Hynrei nga kwah hi ruh ban dawa ïa ka sorkar ba kin pyndep noh ïa mynta u ar bnai. Ha mynta ar bnai hi ba dang sah ba kin pyndep noh ban kin pynmih noh da ka recruitment kaba thymmai kaba ki khun samla kiba la khmih lynti ban ïoh apply noh ïa kata ka recruitment kaba thymmai. Namar ba peit ngi khun samla kiba dang sah ruh ki la khmih lynti da kaba jingtrei shitom la miet ban step ki la practice na bynta ban ïoh apply noh da kawei ka. Hynrei ngi te kiba rim ruh ngi dang ap sah shi ap sah. Lada kawei ruh bun na ngi ki kim lah shuh ban trei ban ktah ruh ki la shu pyrkhat lynga ka mynsiem ban ïoh noh ïa kata ka kam ka jam kaba biang. Namar ba ki la trei shitom naduh dohnud ka mynsiem. Tang kata nga kyrpad ïa kane ka sorkar ba don burom jong ngi.